nabar laispa sapula. Laispa sapula. Jam Yahu Katla Katya Rai Utrai Jing Rai Batemai Turoya Hallelujah Upayum Blay Doshada Jingben Hakmaru Trai Kenra Kak sing bat kadui tara turoy aikan sawan Ruai utrai jing ruai batemai turoy jam yau kadla kadyai Ruai utrai jing ruai batemai turoy Haka katenguk pa badukun badman sem bakoid. Amen. Kajing e jong turai jing e Jesus Christ bad kajing e jong blay lambat kajing selog jong man sem bakoid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Menta kasngi kabalang karakhe ya kasngi buram jong kasngi kha jong u Yohanes Baptis. Kohen men kopara hagan kasngi buram jong Yohanes token ngin pusan yala ka jong ke jing im hato ngi don em kata ka jing im kum ka jing im jong Yohanes Baptis ngi bud em ngi persang na em ban im ya gan uksa ka ba ulapan i ngi ban im kham tame ban im na ka banta jong ukris ban yalap i gospel ka jing u da ka jing shlur bad ban kloy ban pha yala ka jong ka jing em ko han men ko para bun sen habangi pej ek man khmi yala ka jong ka jing em ngim sem la em ya ka jing em ka jingi kat kum ka jing kwa ka jing thrang kat kum ka jing khot ka jong utrai den mata ka daw ha ka ne ka sngi to ken ngin pusan bha yala ka jong ka jing em ban ngin persang ken ban em yala ka jong ka jing em kham tame ban em na ka banta ka jing it ka jingi yo chris bad ban kloy ban it yala ka jong ka jing em na ka banta ka jingit na ka banta ka jingit ka jing sikri ka jingi yo ko han men ko para to ken ha kan khlemat ngin pan map no trai na ka banta ki lat ki let na ka banta ki tam ki duna ki bangila le ha ka jing em jingi ba man la kasngi I bo try menta kasngi un map ki pop jingi un side no ya baro kita ki jingmong ba ki pop ki wan ra ha ka jing em ka jingi da gajing suse bat gajing khuslai la gajong ki pop to ken ngen phai sotrai da ka ba ngi duai pan map nga phla how blay badan bor baro bade phi ko han men ko parang bang la le pop sibun da gajing prokhat da ki ten da ki kam da gajing le klet da gajing le palat junga da gajing le palat junga da gajing le palat bakraw e junga namar kata akarpa di kamaria bakhoj kabaya sa kate sati ya ke angel berkirukoj badapi ko hanmen ko para banduwai na banta junga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis ne yangi madalama bigi pop jungi unyalam yangi sha kaching em bom jukut amen ku try to isene go try to isene go try to isene go try to isene go Cristo isene go Cristo isene go Cristo isene go Cristo isene
trai to isenei, ko trai to isenei, ko trai to isenei, ko trai to isenei. Buram yu blei shadron, bada kendel jing su, aki ben real baro, badan gamon baba, ngiyaya royamin, nginambangi mane, ngiyay pendan burong, bangis ngemuyamin, bangis ngemuyamin, ko try ko play simple, ko padan borbarong, ko kun marway upa, ko try u Jesus Christ, ko kun lam rodu play, bakit di popetay, top yang kajing kerban, tos ngau senayangi, tos ngau senayangi, detang mame bakuy, detang mame utray, uwe bahaklitam, mame ko Jesus Christ, mame bayay long lay, ajing yalong kaway, badu met simbakuy, akaburam mukpa, akaburam mukpa. Amen. Trongin ya duai, hakane kamas bekut, iduai kerpange na kebenta kijik tumu baper jungi. Kam tame iduai na kebenta kitu kibakwa, bat kibadan kam jing suk, ha kejing mur kejing parkhat kejing ki, bat kum juru kibadan hapedeng kejing posniu kensha kejing posniu kelumar, ai botrai kan rat unsim no ya kane kejing na kejing mur kejing parkhat kejing ki. Iduai ru na kebenta kaman sim balaklat no jong I Matilda renta tiang. Iduai ru kumcu na kebenta kajing kot kajing kia kabapura hakaling kamet berkaman sim jong I Jobinland lengdo. Mangiwan raru yalaki jong kajing temu baper jungi hakmat utrai jisu hakane kamas kebakoj. Doa ngi kerpat ko blei badan bor bakaying kasam jong me kan yaj hakalanti jong kajing em. Bad da kebabot ya kajing kentu jong uyanis bakoj unong prat lenti ngin posisha shauta ubala kedeu utrai jungi Jesus Christ ubai mat basan sha rengkat bad me ha kajing long kaway jong omen sem bakoj ublei junam la junam amen. Kajing pelena ki kitab Isaya. To shashkoringa ko dawleno. Batu sngap pi ki palpen riu ki bana shajngai. Utrai ulo khodenga nadu badang pun. Nadu po ka kimi jonga ulo khod ka teng jonga. Ula penlong ya ka shintur jonga kum ka wadlam banep. Bad ula penri yanga hak serniu ka ti jongu. Ula penlong yanga ukhnam palalit. Batula tep kop yanga haka ringkap jongu.
te ulaong hanga pilong usyakri jonga ko Israel hau ba ngan yaro hau ba ngan saya buram henrei ngalaong ngalatrei le no ei ngalapan lu de kapo jonga na kabenta kabasuda bat kabathala lajar kata kahok jonga kalong pat utrai kabai nong jonga kalong bat ublei jonga te menta utrai ulakren ma ubalasan dur nga nadu bapon nga balong usyakri jong ban ban pai biang yu Jakob shau ban endup lumlang yu Israel hau naba ngalayo buram hakmat jong utrai bat ublei jonga ulakla long ka jingklan jong jonga ulaong Ompat biang bapin long usyakri jonga ban kelei kijat kikenja u Jakob bat ban wan ya lam biang ya ki badang sa u Israel ngan aya pi kum kajing syai ha kijat ben riu ba kajing pen im jonga kan du poi shadu bakut ke pertei kaktin jong trai Nakasab sepala kundai, membar keras, baksan punyo. Kajing puli na kikam jang ki apostol. Hai kito kisngi u Paulus ulaong. Ublay ula thong yaw David banlong usiem jang kikpa temen jangi. Yaw ba ula kubur batong. Ngala syam hau David u khonu Jesse. Yaw briw uba kadanu janga kahun. Uban let lut yakamon janga. Nakikhon kiksiw jong uni ubriw ublay ula say hakipat Israel ya unong penem u Jisu kumba ula kular. Hashwa kajingwan jong u Yohanes ulayalap ya kabaptisma jong kajing kalabamut hakipat Israel baro. Bat haba u Yohanes ula jandab kakam jong ulaong. U ay pitharay ngalong. Ngamlong uta Henry hadien jonga unwan uway uba ngam shanghok wat banlot ekijuti nakikjat jong ko para jonga ku khon kuksie u Abraham bat kito hapdeng jong phi kiba shaptieng ya ublay dei hangi ken balapha ek khubo jong kanie ke jingpenem kaktian jong utrai Ni so ya ublay. Hallelujah.
ya pigo konjonga en khot nong thulupa jung blei bahalor tam persia chashwa jung trai penkre ya kalenti jong u. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai dan rainkat bat pi, ka jing pole naga gospel bakoit kat kumulukas, ka buram hame kotrai. Kisngi kelapura ba ke Elizabeth kan kha, kalakha yau kun shenrang, bat ki marjan marpa, bat ki kur ki jaj jongka kelios ngau, kumno trai ulat hekar hai, yala ka jing e sebun halo jongka, bat kilaya kemen lang bat ka, bat ha kasngi kebakat pra kilawan ban otcher ya ukunlung, bat kilamut banai kerteng yu usekaria, da kakarteng ukpa jungu henry kakmi jungu kalong omdei kumta en khot yu Yohanes kilong haka henry pimdon kur mano ubakum kane kakarteng kilapan idak haukpa jungu bat ban keli kakarteng kabakumno umon ban ahai ulapan kading lengkniap bat ulathok kakarteng jungu kalong Yohanes baro kila lingongan markum ta hi kasunto jungu kalapli bat thale jungu ula light bat ula kren uyaro yoblei bat ka jingting kalawan habaro ki para merjan jongki syapang kine ki e layalap hakaleng harilum judia bat baro kito ki bayos ngau yaki kila tengkai yaki hala kadanut kiong unsalong ubakum une ukunlong namar kakti jongutrai kadon batu te ukunlong ulanang san bat nangklan ha kamensem bat ulasong hari kenja hadu kasni jong kajing penpau jong u ha kipat Israel ka gospel utrai kejingiro yeme ku Chris ko hanmen ko para ha u Jesus Christ menta kasngi ngirake ya kasngi buram jong kasngi kha jong u Yohanes nong penbaptis Yohanes ngitip ba Deukun jong Zekaria bat ka Elizabeth kum ka kmi. Haga gospel jong Lukas kalanong kaba ningkong ka dekat kaba lai penyo ngiyo i bat ngila pule ya kene kalanong bat ka dekat bonsin kabaong omdon e kaba ublei umla banle omdon e kaba ublei umla banle kabamut baro kibadan hakane ke perthei kiba im kiba yat kiba khi bat kiba yap rukum ju ublei udan ke bor baro kidan hagakti jong ublei den mata kadau omdan e ke ba ublei umla banle ladau mon ula banle kat bokwa kat ba u ibit habangi pej ha ka jing em jong u Zekaria bat ka Elizabeth ki kimi ukpa bat ka kimi jong u Yohanes baptis kiladan hap ka jinglong temen ka jongki baro arngut kiladan ha ka jingdu jingkermen yole se ba kim don khonshu Henry kabor ka jong blei ka pau ha ka jing em jong kine ki temen arngut dari mata kedau kamat pusan kebenengkong kabang ngila abansim na kajing em jong Yohanes baptis kadai kane omdon kaba ublei umla banle ublei ujubab ya kajing duai jong kito kibaduai hau da kajing ngej da kajing sanya da kajing IT bat kajing kermen Zekaria bat ka Elizabeth
walada ki don hapadang jong ka jinglong tamben jong ki don kata ka jingek how blay ki don kata ka jing IT telit telan ilade how blay ki don ka jing kermen how blay dain mata kadau ki long ki bru ki baru blay ha ka jing em ka jong ki bat kane ka jingek ka jong ki kane ka jing kermen ka jong ki ka jing shania ka jing IT ka jong ki telit telan how blay ublay ujubab ya ka jing duwai ka jong ki but ka jing duwai jong usekria but kalesabet kalawan urlong da ka ba ublay uayaki ya kata ka ba kibreu kimla ban ngej ka ba kibreu kimla ban pediang ka ba kibreu kimla ban moidor ka ba ngila ang mene omdon ai hang ne haperthei ka ba ublay umla ban le baula ai yaki ukhon ubamarway wat happening ka jinglong tammen ha ka jinglong rangba ka jongki u Yohanes Baptist kanai gedai ka mat puson ka banangkong ka bamangama phi ngidai banshim ha kanai kesngi ko hanmen ko para kan mau ladang iduai hoblay da ka jingej ladang iduai bat IT ladai hoblay da ka jingkermen ka jingi da ka jingshania ka jingi teli telan ngi penteli ladai ngi IT yalade hoblay ublay ule namar udan kebor hakajung im kajunga kajung pi kumbang ilong sajisen omdon hang ne haperthei kaba ublay umla banle ula banle na kabanta junga ba jung pi lada ngiduwai u dakajingej dakajing kermen kaba arpat kaba ngila bansim na kajing im jong Yohanes Baptist kadai gane im kajing im ha kajing long duk im kajing im jong kajing sngew red but kajing im ha kajing shisha iyo ba kine berolai teli kidon ha kajing im jong Yohanes Baptist pet kajing im jungu nadu bas dang kajing im kajungu kumbang iyo sngew na gospel hadin ba ulah helasan u im hari kenja kapan ba kajing im jong Yohanes kalong kajing im kebapen sitom yalade kajing im ha kajing im dok om day kajing im kumbaki wei ki breu ki im ha kana keperthei u im rengkat bat ka mai mariang u im rengkat bat ki merat klau u im rengkat bat kajing pendap penbiang jong kane keperthei lane ka mai mariang don jing khoslai na ka banta kajing im kajungu namar ba utep habang im kajing im bapen sitom yalade habang im kajing im kajunga na ka banta kaborom jong ublay upendap upenbiang ban ngi ublay uthelot ya ka ba Yohanes Baptist udon kam kumuta unong pratlenti lane unong yethulupa unong pankre na ka banta ukris ne mesaya utrai wailod you kajing koy kajing khia utrai wayu kabam gade upendap upenbiang ya kajing don kam jong hakaleng kamet bat kum juru hakaleng kamen sim wayu kata kajing nang kajing start kajing sempang late school late pule kumbaki wei hanrei shong badu blay shong hakaja jong blay wai upendapan biang ya kajing nang kajing start lada manga ma phiru kumju ko hamen ko para ladang isong hakmat kajung trai ladeng IT lade ha trai kumba IT Yohanes ban pensitom yeladi ban em kajing em kabaduk na kabantau Chris ukres upendap upenbiang ukres upayukmi na kabanta jonga ba jongpi nang tapan ngi kajing em ba sngered jong Yohanes hadin baulas dang ya kakam yalap kajing Yohanes uang ba ngamlong uba bidor war ban loj ban dam ban loj ya kiksai juti jong udai ban kiu ngapat ngadang dai ban hiar udang day banlong uba kraw ngapat ngadang day banlong uba red kanay kajing sngered jong Yohanes Baptist sachisin kajing sngered kajing kakhat kawer yang abade phiru ban im ya kanay kajing hikai jong kajing sngered jong ngiyo iba uim shisha ha kajing shisha ting ban kren ya kajing shisha ukran ya kajing shisha namar ngitip ba Yohanes ulawan cha keperthei ban kren ya kajing shisha
tang la dau kren ya kejing shisha ula ban kring ya kiwei ula ban yalam ya kiwei sha utrai dei mata ka dau nguyo i hadu ba YT la ka jong kejing em namar ba ukren ya kejing shisha lada mangama pi ngi em ha kejing shisha ngin sanut ban ngin sadon kata kejing slur ban kren ha kejing shisha lada ngim em ha kejing shisha ko han men ko para dalele ngimla ban ngimnot ban kren ya kejing shisha ka bangi dei ban kren hakane ka juk ka jungi khamtam manta ngidon kam ban kren ya ka jung shisha lada pipe ja po ka ing ka sem ka jung pi kumukpa ne kum ka kmi lada pim don lada pim em ya ka jung em ka jung shisha komno ken pin kren ya la ki jong ki khun ki kti komno ken pin i ya ki khun ki kti ki jung pi ya ka jung shisha lada pide u MLA lada pide u nong mi khmat jong ka ri ka jungi lada pim em ka jung shisha komno ken pin kren ya ka jung shisha ha ki to ki bru ki ba phiri phi sumar ha ki to ki bru ki ba phi pet phikme mangi kumjo ki runiam ki lingdo mangi barok ki kristan lada ngim em ka jung em ha ka jung shisha kum ba em u Yohanes Baptis komno ken ngin kren ya ka jung shisha ha ki we ngim don hak ban kren ya ka jung shisha lada mangama phi ngim em ka jung em kabashisha leni ha kajing shisha kanai kadai kajing khot kajing wer kajing pen ilenti jong Yohanes Baptis yang abadepi kabalai pat kaba ngiyo i kabat kaba ngila ban sim na kanuksa jong kajing im jong Yohanes Baptis kadai kanai ngi im kajingi na kabanta kakam ram lani commission kaba ngi dei ban im ngiyoi ba nado kasngi nado ka kalimat ka baus nang ya ka kam yalap ka jungu ya ka ta commission ka jungu u im teli telan upan teli yaladi na ka banta kata commission ka commission jong Yohanes Baptis ka baneng kong dei ban kedeu lenti ya ki we ki bro shaukres uneu dei umesaya uneu dei nong panem uneu dei utabakrau bawan hadin jonga kanai kadai kajing kedau lenti jong u Yohanes Baptis ngiru ko han men ko para ngidai ban kedau lenti ya ki wei shaukres dakalenti jong kajing em babha jung pi dakiktin ki bapikran dakino kino ki kam ke baba pile ngidai ban kedau lenti ban yalam lenti ya ki wei pat shaukres kakamram kajunga kajung pi commission ka junga ka jungpi kamdei bamangi ngi pen ilenti ki we holiday hanrei ngi dei ban pen ilenti ban yalam lenti ya ki we ki brew shaukres kumba Yohanes Baptis ule nang tapat ngi yoi Yohanes Baptis u im ya ka jung im ka jung u na ka banta ukres omdei na ka banta yalade hanrei na ka banta ukres ka jung im ka junga kamdei na kabanta ka junga hanrei na kabanta une unong suspa na kabanta une umesaya ngi i kane kadai ka jingkran ka jungu nado basdang hado bakot ko hanmen ko para deir mata kadau ngi dei ban bud ya kanuksa ka ba Yohanes Baptis u wanra ha ka jing im ka junga bat ka jung pi ka ba khadu kamat posan ka ba ngakwa ban sim na kajing im jong Yohanes Baptis kadai na kasngi kha kajung u ha kasngi kha jung u baro gitu ki bro ki badan rengkat bat ka kmi baduk pa jung ki bayi ngasem ki parlo ki parajor baro ki bro ki shat kemen ki risa ya kajing kha ya Yohanes Baptis kabang yos ngeu na ka gospel pementa kasngi ki shat kemen ki risa namar balakha ya Yohanes Baptis ha ki bru ha balakha yang abadepi ha yi mei pa ki hanman ki para ki kur ki kha gi jungi ki shat kemen ki risa hanrei katoga jing risa katoga jing shat kemen jong gitu ki bahinga sem jungi kan nenem hadu menta kasngi kan ne shishanem hadu ki ne kisngi ki bangi la helasan kabamod ko hanmen ko para kajing im kajunga kajung pi kane ka purpose jong kajing im kajunga kajung pi ne kajing kha yang abade pi hakane ka partai dei banwan ra jingkmen dei ban ra jingsuk dei ban ra jingkermen na kabanta jong ki wei lada kajing im kajunga kajung pi kamwan ra jingsuk ha ki wei lada kajing im kajunga kajung pi kamwan ra jingkmen jingkermen ha ki wei kajing im kajunga kajung pi kampalong ka bapura to ken ko hanmen ko para hakane kasni ngin sim ke jing hikai
ki bangil ayo na ka jing im jong Yohanes Baptis ku bangir ke gis ngai kha ka jungu to ke ngiru ngin ai kata ka jing kemen ka jing suk ha ki wei pat ki breu ki badon sau dong jungi lengba ka jing im ka babha ka jungi kum juro ngin duai ngin IT la de hab kres namar ngitip bau trai udan ka bor ban le na ka banta junga jung phi ngin duai na ka banta kane hagane kesngi kerpange haba ngiwan ra ayu kupu bat kawan halor gaduan ko depat ai bau trai ubadan ka bor ban pen kala ya kupu bat kawan saka met bat kasnam ga jungu udan ka bor ban pen kala ya ke jing kwa ke jing trang ga jungi ya ke jing duai ga jungi ya ke jing terwa jungi sha kita ki jing e ga jing kerku ki bawan ra ki ba pendap penbiang ya ke jing im ga jungi bat ya ke jing im jong ki wei and your Jesus Christ Jinam la jinam amen jong ngin phlai la ka jong ka jing ngai nga ngai hom le kwa ban bor baro unong ta ga beneng ba ka kendau pada Jesus Christ ko ma rei jungu phlai jungi ya bala pon no man sem ba khoi ya bala khana kamaria the soti ubashala bein hapo pintus pelatus lasana pnayu laya bala tebyu laya shikbayap ha kasni kabalai lami pan kabayap ulakiu shabaneng usang shakamanu blay kupa badan bor baro nang ta wan pat ban bishar ki be mit ki bayap ngange ha man sem bakhoj ha kabalang catholic bakhoj ha gajing salok kerkhoj ha gajing map ki pop ha gajing mi pat ka do but ha gajing em bam chukut amen Toduai ko para baga jingnya jenga bajong pi kan long ba pedang hona khamadu blai ko pa badan bor baro to try pedang jingnya ti jong pi na ka banta ga jingro borom ka tang ga jingu ka jing man to yingi ban balang ko jingu baro ko wei topet isnei ko try halor gi jing trwa jong upa jong me ya kibala trwa ha kasngi krau jong Yohanes nong pan baptis bakhoj bato ai baya kata kabang iwan ban penmenta ha kajing maya ngin perthobot ro da ki kam jong gajing shakri badai hok yame dau kres utrai jongi amen utrai don rainkat bat pi token tu yala ki danot tong nang utrai blai jangi da shisha ka long ba shong hok bat ka badai ka dei ti jingi bat ka jing pen em yangi haman la ka por bat ka chaka banai ngo yame kok pa bu khoi tam lang ba ukhon ba i ye jung me u Jesus Christ ha ka tin jung me da u ba mela thau ya ki e ba ro
yau ba melapha shangi kumnong penem badunong suspa balong ulung do daumen sembukoj bad yau balakha nagate sati kat bau dang pendeb yakamon jong me bad penyo hame yau pai bakoj upiar yalakakti haba usashitam khnang ba un pathat no yagi saite saikhum jong ka jingyap bad ba un penpau ya kabor jong ka jingmi pat te namar kata rengkat bad ki angel bad ki rukhoj baro ngi penpanaya ka borom jong me kat ba da kawe ka sur ngi ya ong Bakut you try bakut you play ipan meneng ba pertek idap da kaburam jong me Ruayo sana syajong Ruayo sana lemkut Ruayo sana you play junon Ya royu tabawan Aga kerteng utrai Meneng bat pertek idap Daga buram jong me Ruayo sana syajrong Ruayo sana klemkut Ruayo sana yublej junon Dashisha malong bukhoj katrai katamay jong kajingkoj baro Damar kata ngi kerpad yame topan khoj pan kantang ya kine ki jing terwa jungi dag bapha yaman sim junge kom kam jer halor jongki bakin klalong yangi kamet bat kasnam jong utrai jungi u Jesu Christ hakapor baladi no yu badala kaman snobha ula priang ya gajing syashutam ula shim yokpu badak bangu yame ula kedia yu badalai halag senran u ong To shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga ya kaba NIT na kabenta jong pi ha kajukur kom endala la yabam ula shim yukukuri bad kabangu biang yame ul ai hala gisenran uong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong kukuri jong kasnam jonga jong ka jutang bathamai bad bom jukut ya kaba enpenmi na kabenta jong pi bad na kabenta kibabun na kabenta kajingmap ikipop tole yakane ban kanmau yanga Kajing maya jong kajing e Katasin wangi bam yune upo Bangi dinakane kakuri Ngipen benak kajing yap jong me kotrai Dadadu Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bar kajing mi pa jungu ngi terwa hame kotra yukpu jong kajing em bat ya kukuri jong kajing pen em ngi dai ngu adam namar melanyew yang ngi babet ban yang khmat jong me bat ban sakri yame da kabas ngeret ngi kerpat yame bangi ki bayo banta hakamet bat kasnam ukres ngi long ki ba lapan yetli ka we daw men sem bakhoj tokan mau kotra ya kabalang jong me kabala priang hasatala ka perthei Bato penjanaya ka ha gajing id rangkat bada Francis ukpa baku jungi uwal bad marwen yu bishop jungi kakanhon ki bishop bad baro ki lingdo token maulem ruya ki henmen ki parashin rang bad kantei ki baliyot ya da kabakermen ya gajing mi pad bad ya baro ki balaklat no ha gajing isnei jongme to pdiang ya ki sha gajing sha ka khmat jongme to isnei yang i baro ngi kerpat yame
barengkat bat kamariat he soti bakhoj kakmi jong blei ujese bakhoj ukurem jong ka ki apostol bakhoj bat baro kiru khoj ki belapen sno bahaya me pateng la pateng ngin long ki babet ban yo ban talem ha ka jing embom jukut bat bingin yiro bat pandan burom yeme daw kun jung me uji sukres dau lembat u badhau kalong hame bleu pa badan bor ha ke jing long ka we jong men sim ba khoj ba ro ka borom ba ke jing ro junam la junam amen kumlah hukum yang ngi daw nong pan embat kumlah hikai ngi daktin blai ngi nod ban ong kok pa jongi ba habneng kalong ka bakhoj kerteng jong me kanwan ka hima jong me kalong kamon jong me ha ka kendau kumba habneng ba yang ngi menta ka jumbam jongi ka ba hala ka si ba tamab yang ngi kerangkang jongi kumba ngi rogi ma be ki bales new yang ngi badwat yalam ngi sha ka jing pan choi henry ta palai yang ngi na ka ba new to panlai yang ngi kerpat ko try na ga jing snu baro ha ga jing spon jong me to a jing suk jing sanya ki sngi jingi khnang ba da ga jing rap ga jing snei jong me ngin lai barna bor na ka pop bangin yo jing da na ga jing jenjar baro kat ba ngi dangap khmelanti ya ga jing kraman ba khoj bat ga jing wat pat jong nong panem jungi uji sukres Namar ka jong me ka long hima jong me ka bor ka buram junam la junam Kotra Jesu Christ me belong haki apostol jong me ka jingsuk ngai api ka jingsuk junga ngai api wat pe yaki pop jungi henry ya ka jinge jong ka balang jong me bad ka jings bon jong me to ai ka ya ka jingsuk bad ka jinge tali ka wei kat kum ka mon jong me mame we mat basan shar junam la junam amen ka jingsuk ko trai ka dan barabor rengkat bat pi rengka bat phi to ngin ya trwai ka da ka jingsuk iwe highway pat ka jingsuk bat pi Bukun lang bro du play make it keep up birthday to show sene yangi Bukun lang bro du play make it keep up birthday to show sene yangi Bukun lang bro du play make it keep up birthday to ai jing so yangi hak mi kulang brod jong blai hak mi bukid no igipop jong kaparte suk kito yagi balakhot shaka jing khawai jong okun lang brod kabrat ang jong hong kaman rung apol kaying gachunga henry shoong tang katin kaman sem junga kan sakya hi kamat bat kasnamo kres kan ribat lamingi shaka jing embom jukut amen Amen.
blei chong Ko Jesu bi Sajisid yang adam yame Namar Nelai Ela ka jong ka met bat ka snam Melok sai Da ka ne ka jing bam men sem Ka bapan klai ni Ban le ya ka kam ka jingi ha ka ne ka sni La da ka jingi ba man la ka sni Paturai nang ai boring nang pan klai ni kai Pangila banai di la di Na ka banta ka jingi ame Kumbame la ai di la di ha ka banta jingi Kumbame la phai la ka jong ka jing em na ka banta jingi Ai boring iru pangiru ngai di la di hame Jesu ai boring ni klai ni ko di ka pang pasitam ke badut ke bekerdo Baro kita berdengkam ke jingi snai ke chome Kidon kam ni ko Jesu ha ke jing em jingi baman la ka snai Namar ngitip klamame la ban lei e klamame ka jing em jingi kalong tali kalong suda Jesu kadan ka bor ka chome klan ka bor ka chome ha ke jing em ke jingi ai bor ni ko Jesu pan klan ni ko Jesu yalam ni ko Jesu tenanti ni ko Jesu Cho ngin ya duai Haba ngi labam ha ke jing khawai jong khun lang brot na beneng ngi karpat kotrai ba kabalang jong me da ka ba kashem jing kemen ha ke jing kha yaw yonis nong pan baptis ba khoj kan itu kumunong ai ya ke jing kha arsin jong uta ya oba ka jingwan jung u yonis ulai tu lupa ubay mat basanchar jinom la jinom amen utrai udan rainkat bat pi ublay badan borbaro unkur khu ya pi pa badukon badaman sem bakoit amen tolisuk id bersyukur utrai da ka jingem babha jong pi yes ngamu ya blay By spa arpuka. Ganyai puja petrai to ya lam yanga ngayo sel sur ijong me ai kwad yanga wat la da ki ding pen kya ki ya le persha nganyai puja petrai to ya lam yanga Nganyai budyame Kachaba me montrai kendrato Yalam yanga Kaburam haukpa berkun mensim bukut Kumpar lalong baptikon Cinta berabot Nama amen Yang nyero yuh Tuhan Yesus Kristus Junam la junam amen